Kalkinhun Anti-Narcotics Task Force haringkat ki Pulit Special Squad Anti-Infiltration Directorate haka step jong kakat pratrik rempang kila penlong ka jingkhynra drok hapo Lum Survey bat yo ban kemno ya laingut ki nongkhaii drok. Haka ni ka jingkhynra ka belajia haka por South Statement Stamp kalawan long hadin ka jingyo e ki jingtip bathikna halor ka jingdan jo ki nongkhaii drok haka ni ka jaka haka ba kila yo ban kemno ya laingut ki beriu ya ki balatip kerteng kum u Ashad Ali live kendai u Jaha Rudin arfu pra bat u uch bishu Barman arfu saus namerta. Na kini ki pulit kila yo ban kurup no hadu prapulai tali ki bilor rit ki balatip ya u drok heroin u bakya kendai point prapusau gram. Hadian kani ki pulit kila register case persya ya kini ki laingut hapo ki kendon ka NDPS Act bat ka jing tokit menta kalaya syakman. Hakani ka juk ka jingkhynra ka tenat special squad anti-infiltration kalayo ruban bat no ya hendriungut ki beriu namar ka jingbam dan ki kot kisla ban pensisya ya ka jingdong nong shong shnong bat penlong ya ka jing tokin.